Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei baroh kawei. Hangne ha ka Ri Lum Khasi Jaiñtia bad Garo ruh, ki paidbah na sor bad na ki nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew, ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi, khamtam hangne ha Ïewduh. Ka pyrkhat ka ïew Christmas te ka long kawei ka jingkyrkhu na pdeng jong ngi ki para bangeit ka jingim Khristan mo. Te ka don kaei kaei kaba kham ïoh jingmyntoi ïa ka Christmas na kiwei pat ki bnai ba la leit. Te wat la ka long kaba dang sdang ïaid mynta suki suki te ka dang duna hi ka ïew. Hynrei briew mynta ki dang pyrkhat shuwa ïa ka ban siew bai skul, bai fee skul, kiei baroh mo. Te ka la kham tan hi khyndiat, kam long shuh ba long shuwa naduh ba ka la jia ha kine ki lockdown ba mynshuwa mo. Te ka la kham duna ka jingïoh ka kot ha ki longïing man kawei ka longïing. Hynrei ngi don, ngi dei ban buh kawei ka jingkyrmen ba ngi trei kano kano ka kam kan long kaei kaei ka jingkyrkhu pdeng jong ngi iwei pa iwei. Te nga pyrkhat ba nangne shakhmat la ngi dang ngi trei kano kano ka kam kaba rit ne kaba heh, dei ban trei la ka hok, ka jingkyrkhu ngin ïoh hi na U Blei Trai Kynrad. Bad mynta u snem nga pyrkhat ka dang kham ïaid last year hi. Last year. Last year te la duh mynta ar snem de kham ïoh ïaleh Christmas. Ki briew ki la kham sngewsih hi khyndiat mynshuwa ba kham ïoh pyndonburom ïa kane ka Christmas ar snem. Te last year nga sngew ba ka ïaid bha ban ïa mynta u snem. Te kum mynta te nga pyrkhat ka dang suki bha ka ïew. Ban ïa pyrkhat ar ïa ka ïew ba la dep. Namar ba 20% ruh pat ïaid hi kumba ïaid shuwa kan. Long. Ïew Christmas mynta snem kham biang hi ban da kheiñ kum ïew tu snem ba la dep. Dei ban ong kum kine ki snem kiba la leit noh te long ka la ïapher hi, ka la kham duna te. Te wat la katta ruh long sngewnguh U Blei mo ba u la plie biang ïa ngi, u la ai biang ïa ngi kane ka lad ngin ïoh ban die ban thied te. Wat la ka duna makna ruh long mynta mo ngi dang ïoh pat ban ïa die thied ban sei biang ïa ki tiar kiba sah mo. Namar la bun snem te kine ki tiar ngi ym ïoh da ban die kine snem ba la leit. Ar snem shuwa ngi la shu buh to. Kumno, por lockdown la shu buh mo? Por lockdown. Por lockdown ruh. Shuwa ka lockdown ruh mynta ka la duna namar ba ki don kito kiei kiei ki jingbriew hura. Te hadien nangto la wan noh ka lockdown. Ar snem. To sa mynta. Te mynta te la kham ïaid. Ka mut ki briew ki kham wan thied bha no? Oh, ki wan thied tangba ki tiar pat duna. Duna ki tiar. Balei ba duna tiar, ym ïoh order ne? Kat, kum ki kat namar kim ïa shon. Ki ïa tieng em ba tharai ki pyrkhat ïoh kumno kumno mo. Hynrei kine ki decoration ei te ki poi ki biang. Nang peit nangne shakhmat ruh mo ngi kyrmen hi ba kan long kiba ïaid mo. Ki briew ki dup ïoh ban leh sngewbha te ka jingkyrmen te. Te kano phi die kito ki disco light ei? Disco light te ki don kein ki jait ki jait, don ba tad duh ba 100. Nangta ba 150. Haduh kiba 500, 600 na don. Kumno kine ki khlur ei pon? Ki khlur ruh naduh ba rit duh don ba 20 tyngka, 40 kumta ter ter haduh 300. La la ki jong ki dor. La la ki jong. Te ka mut ki paidbah ki mynta u snem ka mut ki kham ïa wan ba ïew. Hooid, ki kham. Mynta snem la long kumba long. Kam i don jingthut shuh te hynrei ruh. Em, ban compare bad kitu ki snem kiba la dep te kam lah re. Ban kheiñ ïa une u snem ba mynta kheiñ. Ym tip ïa u ba dang wan te ym tip, hynrei mynshuwa te ma ngi ngi shong dei jingdie ngim ïoh te ban shongkai na ne ngim ïoh ban ïakren kumne bad ki ruh mo. La wan customer te ngi hap ban peit customer, ngim ïoh re ban tang ban bam jar, ngim ïoh re. Sngewtynnat ïa ki por ba la leit. Te phi lah ban batai khyndiat trai kaei ka daw ba ha kitu ki por ki briew ki kham ïa ki bun, te mynta pat ka duna, phi lah ban tip kaei ka daw? Nga tharai nga ka jingïapher ka long mynta ba la don kine ki mobile. Te bun sien ki briew ki la shu phah rah sha ïing mo, online. Te kum ki card ruh shu kheiñ noh mynta kim donkam shuh te ban ai markti kumne. Ki la shu phah da ki message kumto mo. Te ki la shu ïa ai khublei kumto da ka mobile. Tharai ka dei kata. Ka mut ka jingwan ka mobile ka pynhiar ïa ka ïew khyndiat mo. Pynhiar ïa ka ïew. Khamtam lei kine. Kino kino ruh ki tiar nga tharai ma ngi te ba dei kine te long sngewthuh ïa ba ka don jingpher. Namar ba ka dei te ngim ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, ym don ei de. Ym don kine ki card ei ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka shu peit te ma. Long ngi ba die shuh te nondiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki card. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta u snem ma? Ïathied, ki bun ba ïathied ki card nonghikai hi tu. Card nonghikai. Kham bun ki thied card nonghikai hi, card paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die re mynta te ïoh pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi, da mynta pat de ki pat thied bha re kein namar dang sdang te dang bakla ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur ei ki. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re ba kim thied. Tang ba kham duna. Ha, ki kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip trai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied card? Tip, ong nang re ban batai kata teng teng ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh, itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, te ki thied bha kein.